Hurting don't draw me. I try, I burn and grow. Hurting don't draw me. I try, and you're unsure. Hurting don't draw me. I bow and you're just hurting don't draw me. Bandon na kwa hurting don't draw me. Hurting don't draw me. I try, I burn and grow. Hurting don't draw me. I try, and you're unsure. Hurting don't draw me. I bow and you're just hurting don't draw me. Bandon na kwa hantangan of me. Don't try, ya kecil berteman dan your hair shut wrong. Come with me, and your hair shut wrong. Come with me, and Agri kupor ngalak banai keburam baro shublay wa upligin ni galat sashisien ba ni shimmental magini YouTube kumtanga doni ka banai kublay pi baro daga keteng ka batheng tam go jong trai Jesu ngidap daga yisongo ba ublay wa upligin ni galat bangange ublay ukurku pi lamagi kubor ka ba ngila Ukraine ba kani ka siru ngadani ban wan ra biang epi yige jikai na ka tin ge jo ublay o kalong ka jingalam epi kalong ka jingpeten lanti epi kalong ka jipet skou thu epi mangin skou thu kumno ngira ban ya ka jire jongi bat ublay ka banga angno ngani ka ski ka bangan kran na ka tin jo ublay kalong
Siapang ka jingkongo ya ka ktin ka jong ublay. Ka ba kongo ya ka ktin ka jong ublay. Ka dei ka ka ba kraw. Ngangai pio sngaw ka ktin ya ublay. Na ka por. Hoi pio sngaw ka jikai na ka por. Pio ka jialap na ka por. Siapang baga dei ngi bangin kongo ya ka ktin ka jong ublay. Hoi ya ka ne ka sngi nga kwa ba ni ai ban ni pi. Ya ka ne ka jikai siapang ka jikongo ya ka ktin ka jong ublay. Kaba kongo ika ktin ka jo ublay u Samuel uang haga kitab u Samuel kaba ningkong kalnong kaba katsan haga rekod kaba arpu arwang te u Samuel uang utroai usgo bhama haga jing aingo tang ba haga jing kenya koma kaba kongo ika ktin utroai hakimi kaba kongo ka kambha bani ka jing kenya bat kaba shashkor bani ka clean yuki lang somo hoi pisgo tu kanu blay usiam sobha ngi abangi kongo ega ktin jo blay kanu blay usiam sobha watang mangi shashkor ga ktin ga jo blay kala balong na pre jopi pempat nge yo jisu rai la da pitang shu shashkor ga ktin jo blay pinum do la ga bainong dan na pre jopi pila nge yo jisu pila it la ga jong ga jm cho utroi ho yo pila shashkor pila Yos ngau ya ka, but pipen kongo aga ktin ga jo oblay, pin I bo oblay ukar kui ga GM ga jongpi. Ha ga jing ya ilen ti jonga, nga siam ga ji kongo ya ga ktin jo oblay, ka ga way na ga ji kai ka ba kodor, ka way na ga jinglong ga ba kodor, ka way na ga kata ka donut, ka jing don ga donut jonga ba jongpi, kom no ngit per sobha ya oblay, ka ba kongo ya utrai, ka ga ba kordor palat. Hagani ka por nga kwa ban pen slori pi ba pil skoto ngimla ban im klam ga jingker ku baro ngidan kam ga jingker ku nadu gi beret ado wil san kentei bat chenrang mdan wairu ubri bomdan kam ga jingker ku wat ki brio ki wala reus pa ru ki dang don kam ga jingker ku ka jingker ku kamot setia tengga ga pisa ka jingker ku kamot setia ta mangidon ge yeng sam ka jingker ku kamot setia ta mangidon di kali lani ki jindan GM jongi ka jingker ku kamot setia ta mangidon ka jingtrai ka jingta ka kamai ka ji ka biang ka jingker ku ka kentop iki ke ba kenjaman sim ka jingker ku ka kentop iki ke ka ngimla ban yo ana ka partai dena da dau nga kwa ban fi ka ba kongo ya ka ktin ga jo ublai ka la ban wanra iki jingker ku ki ba bon ja ya ka GM jonga ba jongfi to inya puli ne ka por na ka ktin ga jo ublai na ka kitab Deuteronomy nagal nong ba arfu fra haga de khot ka baning kong bat ka ba haga jingshi sha phila ban sapule halagi jong ki yeng ge jong pili ge jipule jong pi na do ka baning kong shido de khot ba khat san ngangan puli tang ning kong ba Deuteronomy arfu fra we are Tegan jia la da men shashkor biang ni ga ktin jong trai wo blay jong me. Ya ga ban sumar ban leru ya gi hukom jo baro ki bang hukom ye me ha ga negesngi. Bau trai wo blay jong me un pen kintiu ye me ha kli ki judgment reo ka pertai baro. Tegan gi jikar ku kin wan ha me. Bat kin lap ye me. La da men shashkor ga ktin utrai wo blay jong me. Figri ge jinto ki ba ublay dalaga jong ga shinto rukran wang te kan jia kamu kan urlong pin yu I dalaga jong ga kman pin mat ga GM ga jong fi te kan jia kamu kadan ka jikular ga ba scam ka ba ublay unom lamler ublay unom shukor te kan jia kamu ka ba pin yo I shisha bau blay uday ubashisha ya kai ga ban jiao lara men shashkor fi ga ban ding kong ni ong men shashkor biang kam dai lung leng dai tang dep dai thomat ngim dai ban shashkor ga ktin ga jo blay ong no
kat kebangi snowman kebangi snowbang ni snowba let's say go kapor ni snap highway brio go kapor ni snap highway brio go kapor ni shashkor highway non kran go kapor ni shashkor highway non kran kata kam dai ga shashkor biang biang kamot bangi snow tu baga dai ga ktin ublai ni da plate jumot ni shimkhia ni da e ni da trang daga do no jangi baro dai hangta baga ktin ublai kong tekan jala de men shashkor biang ya ga ktin ga jong try bo blay jome ya ga ban sumar ban leru ya gi hukum jo u baro ki bang hukum me hi ga ktin blay kong ga nikong bangin shashkor ka baar bangin sumar ga ktin sumar ka mot bangin ri ngin kin show ngin lom ya ka ha ga gm ga jongi bat ka balai wong bat ban leru ka mot ban kongo pi kambiang ta mangi shashkor kambiang ta mangi susumar ngikin siau ngitip lot ga ktin ya ublai haga donwo ga jingem jongi bat ga don kam kade bangin le bangin kongu ru ya ka ktin ya ublai ko haga de khot ka baar kong tigni gi jikar khu baro kin wan hame bat kin lap ya me pi hang ne ngimi i ba ktin ya ublai ka kran chapang ka jing duai ngem i ka ktin ublai ka crunch phang ki jing long ki bo ne ka jing em re ka ktin ublai ka crunch phang ka ba kongo i ka ktin ka jong utroi ka dor ka bor jong ka jing kongo i ka ktin ka jong utroi ka kentup i ki baro tang la nga phingi shashkor ka ktin ublai tang la ngi kongo ngi sumar ka ktin ublai ngi le ka dai tang hangta ka jing em jongi ka klador na dong shadong dai na daga dau hanne ublai usham sobha bat ukurku ye ga jim jonga ba jofi nginya pechu shu ga ktin ublai kong ha ga kitab Joshua ha ga nong ba nikong ha ga khot ga ba nyau bat ga ba frangan puli tang ma men long ba khlain ba ba shlor ba ba mela ban sumar ban le ka ba kom ye ga hukom baro Bau Moses ushakri janga ulah hukum yeme. Wat paino naka shagaman lemne shagadiang. Ba menyo man ba kat shagaba mele. Kani gidi ka ktin jo utrai. Wat ai bagani ka kitab ka hukum kan jano naga shinto jome. Henrai men yai perkat ya ka senyasngi. Kenang ba menyo sumar ban le kat ba kum ya baro bala to haka. Naba kumta men roy hakelenti bat kumta men manbha. Hang ni rungi i baga ktin ya ublai kai kahingi kumnungin ko ngo i ktin ge uang tang men long over crime but over slur leng baga ni ge jing to ngi la ban so tu ba don ki brio ki ba telot ha ban ko ngo i ktin ya ublai kem don bor ban ko ngo i ktin ya ublai don pat ki ba kauput ki tieng ban ko ngo i ktin ya ublai ki tieng ban em kat kum ktin ge ublai larangab mapi ni telot haga ba shashkor ni telot haga ba puli ka ktin ublai ni telot haga ba ya teyes lok ni telot haga ba soto i ka ktin ga jo ublai kadai ka ba penduk men sim yang aba di pi nang tala da ngi kauput ban le ka ktin yo ublai ngim tre ban kongo i ka ktin ga jo ublai ngi shap tieng man le ka ktin yo ublai ka taru kan khangla yang aba di pi negi jingker ku namar ka ktin yo ublai ka kren chai kong tang ma men longo ba khlain ma ba shlor ka mat la dang i don ga don ho ka ba khlain ka ba scam ka ba tigna i don ga jing shlor ka mat i don ga daga ka jing khlain men sim la de ga jing thrang ha ga men sim bang nginum randien man ko ga ktin ja ublai ka ta kan ya rap yangi kan ya rap ya pi kan ya rap ya baro ki ba yosgo ki ba shashkor bar ki ba kongo ga ktin ga ja ublai wang tang men long ba khlain ma ba shlor ba mela ban sumar ban le ka ba kom mi ga hukom baro fi ga ne ga jing kongo nang ta ong wat paino shagaman lemne shagadiang kam dai ga man ga ja ublai bangin shat kan ting kam dai ga man ga ja ublai bangin ngin du men sim kam dai ga man ga ja ublai bangin pek noi ki eryong ki jat pulong ki je siam ga je kan du la se ga jim bom la ga jim bom biang ga jim em ka dai be yang ava di fi bangin tor shaprang ban le be ye kai ba ka tin ublai ka ong
Kanja ngin yui ya ke ga bo blai ukular namar wong ba men yo man bha kat shaga ba mele kamot ngi pai no is kamon ngi pai no is kadiang ngi tlot no gil man sim ngi kaupu no ngi mla ban kongo ka ktin yo blai ngi du jikr ku wong wadai bagani ga kitab ka hukum kan jano na ga shitor na ga gm na ga donor na ga jinya lenti yai perkat yai pusan ya ka sen ya sngi namar dei hangne baga ktin yo blai ka angkat banginang yo snau kat banginang shaskor kat banginang pusan kat banginang plek jimot kat banginang nyokor ye ka ktin ge jo blai wo ka pelong yang abadi fi bangila shisha so tu baga jingdor kat ke jikr khu ge jo blai ka tu ye ke jim jang aba jong fi wong na ba kumta men roi hakil lenti bat kumta men manbha Tongan pulis ko way gidkhot naga kitab sam ka ba ningkong kitab sam ka ba ningkong gidkhot ru ka ba ningkong ka ba ar ka ba lai kitab sam ka ba ningkong ka gidkhot ka ba ningkong ka ba ar ka ba lai so uta ubriu ubam yai haga jis la ki baman lemne ubam yang haga lenti ginong pop lemne ubam shong haga jaka shong ki berkeben figa ktien u blai kong so lane long bala kerku lane ktien u blai kong so kamot karang gajing lai loy na u blai yo ubriu ubam yai haga jis la ki baman ubam yang haga lenti ginong pop lemne ubam shong haga jaka shong jong ki berkeben tang man yai ru ngim dei ban yeng ru ngim dei ban shong ru ngim dei haka e ka ba ublai kwa yang aba di fingin shong haka ba ublai kwa yang pingin yeng bangin yai ka dei yang aba di fi bangin penker pang ya lade na ga dau shibon ki brio ki do no ye ga jikr khu shibon ki brio ki do ye ga jing sok shibon ki brio ki do no ye ga jing sham so ha ga jo ublai ka dau ga long namar bagi yai aga jias la ki baman ki yang agal tigi nong pop bagi shong haga jaga shong ni ge berkebeng rega ktini u blai khot ga ar kong en rei u baga jis so bhaja u ka ka hukum utroi bada ka hukum jo u perkat senya sngi te un long gu mudeng bal thong haro jo ki wa u basai la u so al ka ayam u baga slajo ur kam tlorno bagi aka ru ka ba ule ka man ba figa ktini u blai kong ka banin kong ublay kwa engi bangin pediap na kapop ublay kwa engi bangin penkerpang nel dena kapertai ublay kwa engi bangin IT be yela ga jonga ji em ki tigi chau na mar kata ga de ka lenti jo ga jingsok ga ublay bat bangin yu i ga jikr khu ga ji em jongi ka de banga jingso bha jongi kan long ha ka tin jo ublay ban shashkor ban pusan ban riban kan show ban lom me ktien ya ublai ga tonot bat ban le ban pin ko ngo ha ga ktien ya ublai ga ktien ya ublai ka ong mdai shiteng por mdai shiteng ski lese mdai da ka por bingi sok na lese mdai da ka por ka bangi kot ngi khia kam dai da ka por ka ba ngi yo ngi kot kam dai da ka por ka ba ki baro ki yai ba wat haka por ki ba ki ba shitom haka por ka jing no jing hiar haka por ka jing kotlat haka por ka jing so do man sim ka ktien jo ublai ka dai ban don bai ka gm jonga ba jong pi nang ta ga khot ka ba lai ka ong teun long ko udeng wala thong harot jo ki wa uba sai la uso hala ka yom wa ka slajo uru kam klorno bat ki aka ru ka ba ule ka man ba fi nakini gi lai te li gi jing tho dengan bible ba ngapuli ngemi i ba ublai ukran sipang jing duai ngemi i ba ublai ukran sipang kan no gono ka ba bha ka bangi de ban le tang mangin su kongo be ga ktini ublai tang mangin su embe ga ktini ublai tang mangin ailat be ga ktini ublai kan yo jaka ga ji im jonga ba jopi tang nang ta ni i ba ublai ukrku ublai syam sobha ublai uyo kan ti ga ji im jonga ba jopi naga ga dau ha ga ni ga sngi nga kwa ba pin so to kaba kongo ika ktien jo ublai kada ka bor ba jong ga gm kaba kongo ika ktien ga jo ublai kada ka ba ublai u angno u sham sobha ha ga wai ka ktien na so ban kada ka buram yo ublai kada ka buram yo nong tau kada ka buram yo kanrat
Kani ka pertai ka bom kongo. Kani ka pertai ka penken ya ki an ya ka ktin ge jo blai. Kani ka pertai ni em ha ka pertai ka ba wa kibri kim tre ban snap ka ktin jo blai. Wat ki ba leje sang on je sang ru ka shukot tam ki yo snau ka ktin jo blai. Ki tep ka ktin jo blai. Rei kem pen kongo kem le setiai ka ktin ge jo blai. Oi kana pen bitar jo blai. Kana pen song si jo blai. Ka long ko ma pen skau le na ba pen tip le na ba pen I le na nagada gadao baleu bleu skop haban kerku ye ki brio ki ba shashkor ki ba kongo ga ktin ga jo blai namar ga de ga buram ga jo ni em ha ga pertai ga ba tan na gini gisni de na ga dao na kwa ban kan tu yi fi ko ki ba janga hau trai ko ki ba janga hau trai na kwa ban kan tu yi fi da ka kerteng ga jo jisu dan ga do no ban shashkor ye ga ktin ga jo blai do yo ye ga jimot ban ri ban kan show ye ga ktin ga jo blai what I ben what nyo ben satia ga ktin jo blai nang ta nga kwa ban kan tu yi fi de ga do no baro ai ba ga gm jopi kan kongo ye ga ktin ga jo blai ha ga ji sha ga ktin jo blai ka ong ha ga shiti pol chi philippi ga nong ba ni kong khat bar phu nyo kong gup no tang ai tamba ke GM jong pi kan ya day but ke gospel of Christ ka GM jong I kan ya day dor but ke gospel of Christ kamot bat ke ktien u blai shu ke ktien ge u blai kong ha ke shiti shigi Kolosai dongan pulin the jong pi ha ke shiti shigi Kolosai ha gal nong balai ha ke khot ka ba kan ri ru kong ai ba ka ktien u Christ kan shonker hai happy ha ke jing start baro pi ai ba ka ktien u Christ kan shonker hai happy ha ke jing start baro kamot ba ka ktien de jo u blai ka phio asngau ka phila kin show ka ba phila tep phile eka ha ke jing start baro ha ke jing champagne baro haga bor baro namar kata kadai ka blai u sham sko ha kata kadai ka man ga jo blai ye ka GM jong aba jong fi ka tino blai ka ong haga gospel ga jong Lucas ka nong ka ba khatwai ka khot ka ba ar phnyo ba ar phra Lucas ka nong ka ba khatwai ka khot ka ba ar phnyo ba ar phra kala jaru kat ba udang kran ye kini ki ba ga wai ga brio nau tau pai ba kala perta bat kala ong so kala ga kpo ka ba pon ye me bat ki jimboin ye ke ba me la boin rei ute u long kam so shisha kita ki ba yo snau ye ka tin ga jo blai bat ki ba sumar ru ya ka hallelujah fi kat bau Jisu dang keren, kat bau Jisu dang elap, kat bau Jisu dang hikai. Ke jing to ka bahaneng, kaya tu bau Jisu ru. Udang hikai ki ba krau. Udang keren hikai ki ba pela. Ki ba ki brio, kim la so tu kim la poi perkat. Jisu keren u Jisu ka syai kedar. Ka wei ke brio, kat ba nang pek ke nang snap ke nang syai skor. Silong kum tu. Mo ni snap ba syai skor, teng yen thui naga jaga shong teng teng ngirisa nasi kalau ke jikman pipet apa mana football apreng ke jele kai ke sotonat bha ke itanat bha nang ta naga liang le jong o yo rabol yo ban kenjat na yo ban tap haga ke por siklet dan ki brio haga por bala I bangun kenjat ban tap no u kenjat si brio wa shona khmat ru teng teng light man tap gold kum tap trangs naga klik ki breu mo don ga por ka ba shu yang shu kan ti hado tip shu ban le rain ru klat ba don hang no nga kwa ba fi ni ga breu ru talas no bang palat yo Jisu kan do dan kren na ga dao ka ong ni ki kintin ka perta daga ktin ba jam sok daga kpo ka ba pon ye me bat ki jimbun yike ba me la bun wow ka kemi jomete ka ba kat ka kemi yo ko no ba kat ma me tum dan shu daga pertai
sok ka keme jame ka keme jame ka long bala karku ka keme jame te me kam khu slice you ka keme jame mo kala lawanong kawa syubyang baik dari ke baro penman u jisu par udang ong kam sok shisha kita ki bayo ngau ya ka tien jo ublai bat ki ba sumar ru ya ka ko ki be jonga au try na kwa pini gani ka jing shisha ka dor ka jo ublai bau jisu hi dalade dan kata gajing skobha baki beri kinya ro you ya kan no ka kam ya no ka jingle no ka shakri o ujisu dan ji skobha ha kan no ka ba ngila ban le ga gm ka ba ujisu kwa ban nyat ini lane ban pentor ini lane ban slor ini ban pelong ini bangin simkia ka dai be bangin kongo ka tin jo ublai dai na markata la datang yos ngau ki bri kim tre ban yos ngau datang shashkor kim tre ban yos ngau kumno kila ban tip e ka tin jo ublai kumno kila ban le ka tin jo ublai kumno kila ban kongo e ka tin jo ublai na markata pi ki ba yos ngau hagani ka sngi pi ki ba yos ngau e ka tin jo ublai dan ka donu ban kongo namar kata ga jing ang no na ublai kata ga jing thrang ga jo ublai kata ga jing i ga jo ublai si sen bangi kongo ga tin jo ublai ka jing em jongi kan kelabak ka jing em jongi kalong bo preng ho na khmat jo ublai dei namar kata ka kwa banong yi fi ka jing kerku ki jing kerku ka ba krau ka ba ublai ai ga jing kular kala belong pimpat nang banduai kala ban long pimla shibun banduai kala ban long pimla ban le shibun ke ibu bhaga gm ka ba kongo ga ktien ga jo ublai ka sandor yepi pinom long riu protai ka ba kongo ga ktien ya ublai pinom long riu pai ba ka ba kongo ya ublai ga ktien ga jo ublai ka bot pidei ki ba kordor ki ba kinsai tam ha khmat jo ublai ko kui fi lemagani ga jikai ngin plong ga jingduai ni ka por ko pabe janga halor ga jing bhaba ga ji snai jame ka ba me ai lamba gani ga jikran ga balikot ho ko try ban pan ki go try gi kon jame ban pan ki ye gi bangai ko try ban pan ki wat gi bam pat ngai ru ko try play be janga ba ge so thu ka ba shash kor ga tin jame go try ho ko try ka ba kin show ga ba sumar ga tin jame ringkat bat ka ba le ka ba kongo ga tin jame ka don ka bai nong ga ba crowd shi shame ong te kan jia ableve baro ki brio ki shashkor ki kan show be sumar ga tin me bat ki le ki kongo ga tin jame kin you ibe ye ka ka crowd ko ba memele kin mat be ye ka ka pla ga chim jo ki o ko try ki la ban long ki ba trot ki ba bon ki liang ki la ban long ko try ki ba pat so to shibon ga jing island ti ban ban tan maru ki don ga donu ban kongo ga tin ga jame ka dei ka buram ban kongo ya me ko pa ban kongo ya me ablay ka dei ka buram ga crowd o ko pa be shi jonga komba ki kon ki kongo ki kimi ki pa ka dei ka buram ki kimi ki pa ablay ve ye jonga kat no tam ban kongo ya me ka dei ka buram ga crowd ablay nga tip go try ablay dan no bala ban ai buram me ko try kum ki brio ki ba kongo ga tin jame kum tanga duai men kerku men pelong go try kan ni ka chi kai ko try kan ya lam kan bat kan betin go try ya baro ki be so be shashkor go try ka lawai joki kan pernai ligi jikar ku jame baga gm joki kan long ko priang hon ha ka kerteng jisu ngadwai pangango me shashkor amen blinker ku fi